Pat ba baro dagani ka Deputy Commissioner Riboy District Jingpyntip Shabaro kinong Song jong ka district bakumshi banta banyada na ginu ki jingjia basusi ki bawan len shop hakilong yeng na kadaw jong knyang jingpang COVID-19 laptha iki pat ba bagimday banwan ra dirpor ginong pang shiki hospital Henry laptha ya baro ban pension na ye kine kidak kishin harun ki pat ba kide ban kenmau ka siningkong bapau uniu knyang bat ka jingjur jong uniu knyang ka pausna ha ka singi ka baprang kidak kishin ki bapau ha ka singi ka bapra kilong ka jingthat bat ka jingklot jong kamen ka jingjur jong kidak kishin ki bapau shua kidak kishin ki bathammai ki bompat pauteng ka jing shipment ka jingjur ho ka jingpang shadem ka jingjenjar ban ring men sim ha ka ni ka por la kintu yo nong pang ban pentip mar ki doktor knang ban yo ki jing sumar ka bakham kloy kinong pang bat kinong sumar ki dei ban pet yi kine ki dak kishin knang bakin la ban yo ki jing sumar ka bakham kloy da ka jing yo dawai ha ka por ka babiang kan pendunai ka jing lai chiki hospital bat ban yo ek oxygen la ne ban poi ICU kani rap ru ban pendunai ka jing don jong ki bakhlat na kani ka jing pang knang ban om yat lait na ki te ki kendon halol ngidon kam ban pentip mar kini harum baro kinong trei jong ka kot yakya bat kinong sumari ki bapang kubet kidei ban snotho ikini ki dak kishin jong ka jingma jong neu knyang jingpang knang bakila ban wat ki jing yarap na ki doktor ha ka por ka babiang ngidei ban snotho babun na ki cases la ban pen kot hapo kan nyusngi henrei gitu ki badon jing shitam kila ban nang kham jur ha ka sngi ka bapra kani ka long ka por ka babu iyo nong pang ha ka jingma baro kin doktor ki basong ha ki klinik ki dei ban pet pnia ikini ki dak kishin ban tha ki nong pang basuba badoni gini ka jingpang ban sngap thu ki dak kishin bat ban wat ki jing sumar kumba laptha aning kublei shibun